Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Mynha ka sngi U Blei kawei ka night club kaba don ha Goa bad ba la tip kyrteng ïa ka da ka Beach of Romeo Lane ka la kem ding kynsan kynsan ha kaba haduh mynta la ïoh jingtip ba 25 ngut ki briew kiba don hapoh jong katei ka night club ki la ïap ei. Bad bun ngut kiba la mynsaw jur namar ka jingbam jong ka ding kaba la jur bha kaba la pynjot thiaw ïa katei ka night club. Ki briew ba dei peit halor ka koit ka khiah bad kiba la poi ha baroh sawdong jong katei ka jingjia ki la pyni ba ka jingring mynsiem ïa ka lyer kaba sniew bad ka jingduna jong ka oxygen sha ka 50 haduh 80% ka dei ruh kawei na ka daw ba kitei ki briew ki la ïap. Ha ka por ba ka ding ka la bthei nyngkong eh ha Beach by Romeo Lane, la suba ba ka jingbthei ka lah ban dei na ka jingbthei jong ka tyndong gas. Hynrei ki jingtohkit ba nyngkong bad kumjuh ka jingïathuh jong ki briew ki la pynpaw ba dei ka jingpynbthei ding kiba la pynbthei hi hapoh jong katei ka club kaba la pynlong ïa katei ka jingpluh. Katei ka jingpluh kaba la pynïap ïa 25 ngut ki briew ha katei ka jaka lehkai miet ha Goa ka la pyni biang sa shisien ïa ki kam be-aiñ ryngkat bad ka jingbymlah jong ki heh sorkar ban pyntreikam ïa ki kyndon. Ka FIR ba la mudui da ki pulit Goa ka la ong ba ki briew kiba shah kynnoh kiba dei ki trai, ki paralok, ki nongpynïaid ïa ki jingïalang bad kiwei kiwei ki nongpynïaid jong ka Beach by Romeo Lane ki khlem da shim khia bad husiar bha. Khlem da pynbiang ïa ki tiar ïada ding bad kiwei kiwei ki tiar ïada. Wat la ki don ka jingtip kaba pura ba ka jingpynlong ïa kum katei ka show ka lah ban wanrah ïa ki jingjia ba shyrkhei ha ka ding. Katkum ka FIR ka la bynrap ba katei ka jaka bam kam don ka jingkhang ban mih kyrkieh ha ka mala ba shapoh bad kumjuh ruh ha ka mala ba halor ban mih kyrkieh lada jia ba don ka jingjia ba kyrkieh. Ïa katei ka night club la lap ruh ba ka treikam khlem da ïoh jingbit bad license na ki bor ba dei peit. U Director ka tnat pynlip ding u Nitin Raike u la ïathuh ha ka Times of India katkum ki jingthoh katei ka jaka kam shym la ïoh ïa ka NOC kaba biang na ka tnat pynlip ding kaba pyni ïa ka jingbymbud ryntih ïa ki kyndon ba donkam ban ïada. Katkum ka jingong jong ki katei ka night club ka duna bha ha ki kor pynlip ding, ka jingbymbuh ïa ki kor pyntuid um lada jia kano kano ka jingpluh ding ba kan mih hi. Ka jingbymdon ki kor pynmih tdem bad ki kor pynhiar mynsiem ha ki jaka ba shapoh bad ka jingbymbiang ki lynti ban mih kyrkieh. Bun na kiba la im ki la kdew ba katei ka jaka lehkai miet ha Goa ka don ïa ka jaka rung jaka mih kaba rit bha kaba la wanrah ïa ka jingkulmar ha ka por ba ka ding ka la sdang ban bthei. Katkum ka jingong jong u President jong ka Arpora u la pynpaw ba ki bor synshar shnong ki la hukum ban pynpra noh ïa katei ka club hynrei ïa katei ka rai la pynkylla noh da ka sorkar jylla. Ngi la lap ba ki don ki jingtei bymbud ryntih kiba la pynkheiñ ïa ki kyndon shna ïing bad ki kyndon jingïada, ki heh jong ka panchayat ki la pynlong ïa ka jingjurip bad ai hukum ban pynpra noh, hynrei ki trai ki la ujor pyrshah ïa katei ka hukum sha ka directorate jong ki panchayat.